nga sngongo ayo blay nagabenta ki kuan samla ka balang ki bay wer nga mangan sim ni kala mania phileo man sem nagaktian blay nang baga ni kala pathai khubor halor kani ka pandemic ka lani ka khlam ka bala pen hesungi ki pai ben rio baro hagani ka pathai te ka benta ka banga don ka banginya pusan lang hagani ka por nagaktian ka jong blay ka bangala sot naga sithi siki nong rom ka lanong ka bakhat lai ka dukhot ka bakhat way hakani ka tien ka jong blay upol utho siki bangai harom wong kumni ka jingpen im ka kham hajan yangi menta habangi ithu ya kata ka ya menta kala da biang ka por yangi man khejoi na ka bayo thia namar menta ka jingpen im ka kham hajan yangi ya ka ba man ba ngilangai tadi ka ketien ke jong blay wo por o aiman sem ya ki bangai ha to ko por kani ka khlam ka covid khat khandai ha ka jing sisha ka dei ka baje kersio ya ka perthai barok away bahkan kendit benrio na ka bayo thia te kani ka jing thia ya ma kwa ya ka bangin ya kren ha kani ka por ba ni fleo men sem kam dei ka jing thia jo ka met mereka dega jingyo thia ka ba ka man sem baladang ngim kersiu ya ka kanyalam sya ka jingyap du bom jukut upol ha ka ni ka sithi u kersiu ki bangai u kersiu ila diru namo tip ba ka jingyap kalajan ha ki por ke bu tho ki ni ka sithi ki bangai ha ka to ko por ki ya leng bai ki jing sya pen stom ben bat ko ni ki jing pen stom ben ka ba serkai ke dei ba kini kinong sensiar ki ba shoni ki kristan ki bret ki hakmat jong ki sing ki patar ki upol kum hakani ka por ai men sim ki bangai bakin nom siap tieng uang baladangi im ne ladangi yap ru ngilong ki jong utrai nama kata wat siap tieng yo tau sing nama ngila jan bunyi iu jisu kata ke deka khubor ka upol ai men sim iki bangai hakata ka por tementang ini kelipat balai bakata ka mensem kayo thia namar ka jingkan oi kumno mano bakan oi ka juba pat ka bangi baru angi tip ka do lani kata ka jinglong perthai kata ka di ka bakan oi ka mensem don lai tili ki a baka ketien ublay ka ong syapang ubreu bakan jado ka sithi jong apostol Yohanes ka ban nengkong klanong ka ba ar ka dukhat ka ba nreo ka ba khat nreo ye tho pangini ki lai teli ngan su paraphrase ka ubreu bakan jado ubusa ya ladi da ki jing brai jong ki khmat ki a bu i ye ki ta ku alut ha ka jing im kembolong Solomon bukan ha ka kitab Ecclesiastes ong ke bukan ni ke khmat ke yu i wong ye kita baro ngala penyo lut penban ka mensim kam dan jing sup ka sulong tang ka jing thala sudah wong nata ubaar bakan ni ka ketien jumle ka kren ubri ubakenja perthai ni ubakenja do usya te ha ka jing brai jong ka do kata kamot ha ka jing long ka bam ke badi ke bayat lengkar ke auria ke bawa tangi ke jing semua ubreu bakenja perthai ulong bakumta mat ke balai ke bagane ke tin jom ble ke kren ong ubayat ru ubreu bakenja perthai udi ubayat ru de ke jingmut ci perkat ke badap de ke jing sorong thala jong ke jing im ke bakumta udan ke mensim ke usu semua biang semua hok semua start sngow nang sngow klain sngow tip lut bat ka ba kham serkai su sngow halor manyaki wai ba ubakum ni ubre ju sya maki wai kin hikai don ka mensim ka bala man sya iki hikai ni ki wai ka sithi jong apostol Paul nong ka ba pra ka khat lai ba khat sa ong
lada ngiya ya kani kado ong ngin yap da sisya ndai lada ngi pen yap ya kani kado da mensim mat ba ngiya da mensim ngin im da sisya ngin long ki khon jo blai namar ba ngi pen snobha yo blai da kata kalenti ublai ubangi sekri ude ublai ubaya tholupa ya kabakot na kabasdang so kumen mangidon ublay ubam sim khna yangi ubam sim pensa yangi ko omdum uday ublay ubaya thu yangi ki ban saja kane ka perthai unia ublay udan nyotli ki siti ki badai ka jing im ka jing yap jo kane ka mensem ula pha kita ki siti ha ka spasnam ka bandengkong sia ki bangai ha ki nyotli ki balang ha Ephesus ha Smyrna ha Pergamus, ha Thyatira, Sardes, Philadelphia, bat ha kabalang Laodicea. Pinsyam ni kani ha ka kitab jing penpau ka ba ublay ka ba Jisu upen pau yau Yohanes ka lanong ka ba ar bat ka balay pinsyam ni kata. Menta ngila rung siya ka spaksnam ka ba arpuay. Maka dia ka pol ka bala iba ban penken mau ban kersiu pat yang dibangai ki badai ban pendap ka mission ka jeng ukris menyelap ka percaya berkawai haswa ba unwan si ka percaya tongin nyepet kendat niki nyau teli ki siti mau Yohanes utho kat kum kata ka jeng penpau terai Yesu parolak be ka pasungsi ban ong kolong ba santeli na kita ki balang ki utho ublay umdan jing sobhay eru ki ublay sim sobhay ki tang arteli ki ba ublay sim sobha kata kalong ka balang Smyrna maka balang Philadelphia balay nginyepet balay sobha ikini ki santeli hawangi pek kini ki santeli ki balang ki dan tang arteli ki jinglong ki ba ublay usnosi ki ba ublay sobha ta ka jinglong ka benengkong ka day ka jinglong ba kenja percay compromising church yani ki banget ki baya kubur ba kani ka percay siya ublay ulong siya ka percay ulong sanpau sedang no mensim ki kut no agado ka baar pa de ka day ka jinglong bayap ka dead church kene ka jonglong bayap kayap balay nama ki ba ki ha ka bayday bo balay kilong ka syupaw syabar sudah ki basule niam ki basule tang dep ki sngo ba kila la le kita ki niam ki rukom ki sngo ba kila jan su balay ki basudap da ka nam yang kalong betang syabar day ka ne bo balay sngo ba mat ni kan maru tien jo balay de ki niam kiba persyak jur yu Jisu nama bokren persyak ek jinglang niam jongki how Matthias kalau nong ba arpulai hang to finyo tang gidan sibon kita ki kordet ki bo Jisu ong kordet namar ba ki supendap niam kaman sem jongki ka jingai na ublay ki sngo ba ki le kita ki niam ku rukom ba ka tien ublay ka don ban hikai ki ne kaman sem jongki kamdan shu ublay ki supendap tang ka basyabar ta ka dega ba ublay usmusi te ka nekai kalong kata ka balang ka bayo thia ha ka do ne ka jinglong perthai ka nekai kilong kita ki bangai ki bayo thia ha ka jingkon oi jong kata ka do ne ka jingkon oi jong ne ka perthai ya kini ublay ong kumno wong to kala ka bumot udang aila wong to kala ka bumot to sya skor but to sngo thai no nek takilinti baro i le dia examen le dia penbet le dia kat badang don kala lem kumta kadon ka jingma ka ba ap selendan kini ki arteli pat ki balang ki bo blay usiam soma ki don ka jinglong ka ba yana scam ka jinget jungki hau Jisu ya kini ki balang pat ublay don ka khubor ka smotonat ka penkemen ka ai mensiam ini dangi puli ka ublay ongkum no ublay sim tho kono ka ba un penrem ini ka balang ong phala riskem ye ka tien jonga
phamsim la len ye ka kerteng jonga phala po ngo ye ka ktien ke jing ya sya jonga kita ki kentien ke bo jisu don ban keren lang ba jung yones sigini ka sigini ki balang arteli te wong kum no agini ki kular te ngaru ngan ri kendong ya pha naga ta ka por jong ka jing tenjo ka ban sa jalong ha ka perthai baro ko wai man tenjo ken ye kita ki ba syong ha ka khando kalanong ka balai ka khot ka pra ka ba sifo kani ka balang ka don ki jing kular je ukres ka balang ala poli mentan bo ble ongan ri kendong ya pha nama ba phala ri kho ile di abangila ri kho ile di ka e ka ba ja ngintip ikini ki dak kisien baro deki khmat bagan jaman siam mau jisuru la ong how Matthias ka gospel ka ba nanong ka ba arfusao ngilap hang to buto ong itu ka benta to sharai bat to duai na tam uang de watch tin parang ka kasi ramdan ka tam da watch kamot kmi ka ide bi khmat kmi khmat man siam ni kmi mentang ni i kini ki dak kisien ki thu ini baka jingwan jo u kam slam te ya kani ka balang ka bari khot kumta ka ba yai ne scam ka ta ka jinge ka ba khmet ki khmat jong ka tang shi ublai shi jisu ya kani ka balang ublai sudan tang kani ka jingkan tu ong bat scam ya ka e ka ba fidon para bangai be tapi long ke be yai ne scam ki bari khot ya di how try jisu kum hakani ka por ong yangi to bat scam ye kata ka badon namang idon tong nong shun boleh ayu uban satu no uban sa penjot no uban sa penyap no whatsapp dalelero ngin long kiba sarai la de ngin khmi tho ngin nam yo thia kata ka do ngin long bala kersiw kata ka mensim da ka bangi pensya skor ka tien ka jong blai te mentang asu tho ba ka jingshai jong ka tien blai ngi day ban tinjo yit yela di ngi don em ka jinglong ka bakum ki bangai ha ka balang Philadelphia ki bari kho yela di ha try ngi yit ka nyela di ngi don em ka ni na mag ta ka de ka bo blem syam so ka ni ka balang kam don jingle ai si buon ka shu ngai be ka long sur ka jingai ka long so ti ka jingai ha ble ngi pe ki nyela di ngi don em ka bakum ka ta ka jinglong la da ngem don ram ngai bi ka de ka por ka ba ngin ka la ka bamot ngin sha skor ngin snow ya ka jingkran ka jong mensiam akwa ban pan phai khindiat biang phang jong ka ni ka khlam ka kerteng covid ngin ka mau that khandai pitip ka de ka muhor ya ka por ba ya ka snam mau new khnyang jingpang ulami perthai kiwe ki jingpang shutip kerteng ye ki mdan snam nei tang new khnyang jingpang da ai sundan ba ka snam khat khandai ban pen kan ma bo blei ula keren se ka perthai baro ko we manta ki yeng baro sakla ka ni ka perthai ha ka jo ka por ka bangi don lockdown kiru manta se Amerika se Europe se baro ki kontinen ki don ka lockdown balai nama bo blai ula kren menno ar hajar khat khandai u blai ula kren singi u badon ki skor un yo sngo bat un pai un kala ka bomot un pai so blai lengba kani ka jingja u blai ula kren yangi ru na do ka mention snam ar hajar khat khandai lengba ki jingja ki bon be kerthep ki balang kristan jongi kitu ru kemde ki basuan jak untuk ki basu jarang khat kene kita accident em kituru kadai kaba ublay ula don ban keren singi kadai yangi ban wat kadai yangi ban sya jingit kadai yangi ban ong try balay kani kawan jakum ni yangi ka ka bamapwa yangi mangin le ngem dai ban le klet ngem dai ban le kelut ikini ngem dai ban set mak la ban tak mak la iki khmat jangi mangin mi kini iki khmat nsiam to ngin sir khai namar baka jingyap bat ka jingim jong ka mensiam ka syong ha ka jingje chungi langi mon bangin im langi mon bangin im ngin jet ikini ka lenti baka balang Philadelphia ka jet man yaine scam bat utrai ha ka jingai da ka basyania teli ha ka jinglam jong mensim khot David Wong ha ka
sam ka ba khat lai ka khat ka ba lai ong kom ni to pen syai gi khmat jonga yo ngan yo thia ha ka jing yak tong ni ong lang kom ong de try pen syai nga de gi makin gi jing ja pen syai lam nga yo bang yo thia ha ka jing kon o jong ni ka do da bang David usep ting her maka usep ting ka jing yap jong man siang usngo thu ba ka wi ka sngim sa ban yang khmat ka khet bishar jong blai ngi barok ngi sa yang khmat ka khet bishar jong blai jar bulan ki skor to un sngo ken ya ka jingkren ka jong man siam leng ba jong ka jingja wala wan ja ka prthai barok ko wai wat nyu ben ni ki jing thu pa ha fi sngo ki jing thu pa ba ka tien jong blai ka kren singi wat nyu ben ni kita ki jing thu pa upol umaham ni ki bangai ya Thessaloni uang wat nyu ben lenong ka sithi ka bandeng tong lenong ka basan ka khot ka bar phong wat nyu ben ni ki jing thu pa ri khoi la de met men sim bat jingmot jing perkhat namar baga jingwan jing utrai kala hajan para bangai bi ki perlok bi ki ba pek lang ba ka kor ha ka por kani ka de ka ta ka baje ka ba kersiu thia yangi mentah ublei unlong klem jing ram namar ulala keren yangi lengba jong kani ka jingja bahagata ka sngi ka bon wan kendet ada ong bagan wan kendet ka por begin ong ka jingsu hakata ka por jisu wan but unlong klem jing ram namar ba lengba jong kani ka jingja ar hajar khat khandai ublei ula keren sika perthai baro ko wai namar ka jingwan ju trai ji suru ka perthai baro ko wai kenyu i haka ju ko por yo trai ha soin meneng amen yoro yo trai sim ba ka ni ka por ka bo blai kwa man penjanai ya ka jinget jungi ngim dei ban sep ting u tau khnyang jing pam ngim dei ban ting da leleru ngim dei ru ban puslai kombo apostol Paul on gitu ki bangai ki ba sep ting ya ka sentur sing ong wat sep ting ya kata da dei ban yak lang ba kata ka jing yak ru mdei wat sep ting ong compare wat small puslai namar langi yo im tengi im ka nyu trai lani langi yap ru yap ka nyu trai namar kata te langi im ne langi yap ru ngilong ki jong utrai amen langi im ne langi yap ru ngilong ki jong utrai namar ya ka ne khnang ukris ula yap no ru mau la empat mau nyo long utrai halo ki ba yap mat ki ba em khat sao pra khandai ka sithi siknong ro para bangai bi ki lok bi ki ba pe ye kene ko kor kene ko por u jisu udang khot yangi mentah awake to righteousness and do not sin kersiu no ayaladi seka jing im bahok how Jesus Christ but what le pop show ong ka tien jong blai namar u blai ula kular baulo ong uta ubajok ngan ai ho u ban song lam bat nga halo ka khet jonga kumbang ngaru ngala jok bat ngala song lam bot pa jonga halo ka khet jongo jar ubodon ka skor to un sngo ya ka e ka bo mensim u ong jing pan pa lai arfu wei u blame kor khuyingi dekini ki khobor hakane ka por ka pamanta ya da mensim jong blai long kom ki thesa ti ke basta ki ba pandap phnyang iladi long kom ki ki bri ki budan ka to ka talent ki ba pan roiru ya ka hima ka jong blai kat ba kata ka por ka jingwan jong kampat ja to ngin sakri yo blai wan pan roi ya ka hima jong da ka jingalam jong mun sem kho u blai kor khu na ka banta ka buram jisu amen